Wat da pedeng simit. Nadu san baje. Shit prabaje. Kalip hadu laisin sausin. Kalip hakashimit umde hak arp sakunta. Dade hak arp sakunta patte la puspa. Tang hakashimit kalat kalip hadu san lanen ru lanen nyosin. Kayak gini. Kibabun kipajba kisa umdum namenta ka jinglip ka jong kaneka boarding electric. Hato kinongtre jong ka MEECL kile ayu ha kata kapor kapakalip hapdeng ka simit san lanen riusin. Kaja kabangisyat kadang tenam. Menta kalat kalip ya kaja ngapan brep. Mana bai tit kaja ini. Mana bakli nama tahu tu kiuja ubangi lasyat. Menta ni ai pen hikai kot yaki kun kalat kalip kensan tang kadau bomdon kalat omdon mokshu hajaka bagi kun jengi ka kila ban krekot onda kila leche school menstep tang kadau kalat sya mai ukun school da kino hikai sa kale ukun tang kadau kalat ngakentu yagi nongtrei jongka MEECL tose ba pihak ban penbiang no king dabata jong kene galat hoj yang tak jingdu jong galat kadon hi kapor kabagadu tangba kade bandon lagi kendon king de kumba menta gadu hapok ka simite kadang du saul sansin kam tam le mangi kibadon sya gene gi thanong kendong mangi kibadon sane sepo than riboy kumju sya is sya west ru ki ong yang aba syani sengiru kalat kalong kumju bat ha eken kata ka jing tre ke jumpi bat kumno ken ka ba pitre ni nang jinjar upai ba henry nang kiupat kita ki badan hakabor te wat nom ya lekai wat nom ya kensnap bat ki paiba bat ki duk ki suk lane wat nom ya kenkai bat mangi ki basa kam tamle ki basa sya kinong kendong kumba ki briu ki basa haposor wat kinong kendong ro kiton kam kalat kumta kumba ma pi tngan henry mangi ro ngitngan kamaset ka junga kalong ba nang ngakwa ba kinong tre jong ka MECCL kan pendiang no ken ya kan kalat boarding electric namar ba claim kalat ni kay gadau ba kan kalat kalip bat nag gadau kabane kan kalat kalip kakha kumne omdon ki proof lani ki jing penchisha te mangi ki pajba ngisa umdum malor kata te ka jingtu ka junga kan kapor kalong ba ya kinong tre jongka MECL hapo jonga jala ga jongi laga dei shagi tan east ne west laga dei shano ki jaka kam tamle ke ni ke jinglip lat apo kam tamle shagi nong kendong kabala palat sha ka jing don kam ya galat hagin ki sngi ji menta baro ki kam ki shong hagalat lada omlong galat ngimla banle ye ki babun ki briu ki shet jal agalan nangta ki trikam lagalan nangta ki kre school lagalan nangta ki shibun ki kam ki jam ki bedei nabanta jong kalan te haba kalong kumne de kapen pitar yangi upai ba ken kapen dom yangi upai ba ubabun ubalang namar ba kadi ke jingle torti jongki nongtre jongka MEECL kabala palat isha kalong kabala nyoben nyopo yangi kita yangi kita kam tamle mangi ki basa sha kinong kendong te shubu menta lada kalat kalip dai ingin siap ingin tiu ya keja ya kejur lada kalat kalip dai ingin ai pen pulikot ya kun gikti lada kalat kalip don ki bari jingri kum ki bari siar ru kumju
lada kalat kamdon pun na pedeng jengi wat iki kun siaru ngidu wat iki siar ki bangi ngiriru ki syuyap ber ki syudu kamaka manawan bakli na mata gane ngong pi hajaka ka ba ka kam ka jam ka jengi bangin dep bangin la ban trei ye ka kam kloi lengba jong gane galat kala flop lot ki kam ki jam jongi ha baro kiliang hoj ngimla ban len ka jing thot ka don be mo ka jing thot ka don be hi tang ba ka dei ban pensai gen ka dei ban don nongrim pat ka sulip ka lip ka bagamon ki ai ka ba kimon lada ki ai ngiyo lada ki mai ngidu la long kumbap sai maki de la long kumbap sai maki peuse onda lakut benai ka bil ka poi kumju si kumju kidon ru kilong ying ki bapoi ki bil arlai teli kawe gaying arlai bil kawe gaying henry kane kalong ke ka ba nakalyang kinong tre jong ka mmcl meecl laki laka yangi urit uria kabyang be dagile kumno ro kabyang be ap sengap be tinakalyang jong ka government ru hak jisha kala dei ban ai kenjaka warning lane kum kata kajing pentip ya ginong tre jongga jongga meecl kila dei ban penbiang namar pitip ba lada klem ga light menta ka jing jinjar bat ka jing stom ga pala palat ki briu ki dan kenlung stengmit stengnya kia kendu ke jinge kam tam le ya ki kena school lada ka light kamdon nei ki yo ka jing shai kia ka ban pendep yala ki homework yala ki kot ki sla ki ba ki dei ban pej ban kni ka jing kentu ka junga ya ka mmcl kalong ba pihap haswa ya ka baka like kan lip len lane don ka jing thut kano kanoro pihap ban ai kan jaga awareness ni kan jaga jing petip yang upai ba laku mentai pisule laki laka tang na ba pidon na ka bor pisule lamale ingi upai ba lalong ko ba piwan ban sai mapi henry kene ka penjenjar ka penkordit ingi ki babun ki balang namar ta gadau shibun ki briu ki complain ki ongenga ba keno se sapanggalan ni ki jing lip tu ni galat ka bala palan ngonga to kene ki jing lip tu galat na ka por sa ka por kapen linyar kapen sadin wat ki kam ki kti ki bangi ngidon kapen dum ya ka jumut jim perkaru namar ba kalat hagir ki sgi jigi ki bamenta baro ki kam ki kti kasong ha ka boarding electric namar ta kadau ka jing ketu ki junga ya ki notre junga mmcl galong ba lada pide shisha kita ki nongtre kiba pendep hok yala ka duty bat yala ka kamram ka bade penset ya pi bat ka egi jinton kam jengi ki pajba pihak ban penbiang namar ta kadau nang ne sekamat bat nga kenturu ya kino ki sorkar ki bade ban pej ban kmi namta jong kini galan meecl nga kentu ya pi ba yarap ban yakan lem namta jong ni kejinge jongi kham tam mangi ki basong hanong kendong yangi unong kendong la su khen kum ki nyut yangi unong kendong la su khen kum kita ki bomdei ki briu te ilong shanopi hot ki jing sniu ber jing du ngla ban lat ki kata